Kani kadai ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Pride Laban College Shillong, bringing vision to life. Online and offline admission is going on for Class 11 Arts, Science and Commerce stream for the session 2025-2026. NEHU affiliated college for BA and BCom with NEP courses. Hostel facilities for girls. Nakimat-kimat jong gani kejan miet sengi sajain ke arf sau Tarik Jymmang arajar arfsan ina sedang suada kimat Khubor na ke Jylla. Unong yalam jong kaliang persya ha yeng dorbar tau an jong ke Jylla Dr. Mukul Sangma ula berngem ban pelong da ke jing yakhi persya ya ke sorkar Jylla lada kamweng no ya ke rai ban IT penyat ya ke Tura Medical College Syaki Riau Shimet. Dr. Mukul ula kentui gepat ba bani snok tilang ha ke jing yakhi bat lada ke sorkar kam ai jubab ke babiang ula ong ba hap ban pelong da ke jing yakhi. Baying school jongka Balat Bazar Government LP School kebadan hak snong Balat. Kedai kepala syarong hak umba haus nem ar hajar kendai. Daitat hadien kan rius nem genti. Bamenta kila yok biang ya baying school kepala sna ke jinglut ke basau lak tengka ya kepala penyok jingirap dau MLA ke Ranikor constituency uba Pius Marweng. Buat Pius Marweng lalai jurip ru nak bentaban pentrai no ya kamadan football hak snong nongba kapadon hak tain nong na jongka Southwest Khasi Hills District. MLA jongka North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum. Udan hapdeng ke Jingshitom bat ne ke step lapan kit ya da ke air ambulance na Shillong Airport Sha Chennai. Hakabau Menteri Rang Ba ke Jylla Conrad K. Sangma. Ula Shimkia ban penbiang ia ke Lingsun Kenang. Bau ba Adelbert unyo akam kloy ke Jing Sumar ha CMC Velor. Kawai ke Brio na ke tain Eastern West Khasi Hills District. Kalau ujor syaki pulit bakala yo ia ke phone call. Hakaba kila pen itu ialah di kumki nong tray jong ke State Bank of India. Bat haka jingya keren bat ki kila la ban pen kongo haduk bakala ya share ya OTP jong ka syaki ba phone. Meritang hadin kat to kat Nepor kandai pulai hajar tengka kepisa kala jak na ka credit card jong ka. Hadin sitiau la poi message ru syaka bagadai ban siu no ya ka EMI kaba kahap ban siu benai. Kani kalong kum ka Khubor bagi pulit kila pelat pat ba haga website joki. Haga janmit jong ka arpu Tarik Jymmang arajar arfusan haga por san baji lipo prominent. Udan uway ubriu uba la lek rung bat set kut yala di haga jaka lek shabar jong ka Mira petrol pump han Narbong Ribhoi district. Hadin balapan pat ya ke jingkang lalap baulah tiak lengketar Hamadan bat uternia injek udan haga keti kamon jong u. Kumtala penkit ya brand sya Bernihat PHC. Nrei haba poi ha kata jaga sumar ki doktor kila pen menabo layap lupa syuaban poi sya kani ke jaga sumar. Kajing bumdan ya kajingkit kli. Kapen lek rain penban yangi kijat penriu. Kidur ki pala sapriang ha ke social media ya ke baki nongwan jengok kai ha ni ke Jylla jongi ki lek pan sya sundur ha ki jaka bajubu ya ki riam terai jongi ki khasi but way senrang briu upong da ka riam terai kentai kinong penya ya kini ki jaka riam terai kila dei ban batai bnia kanu ka riam ka baki pong ki kentai but kanu ka riam ka baki pong ki senrang but kim dei hiru ban ailat ban pen bakla ya kani da ka pen pong pen ban yo senrang da ka riam kentai namar ba kaya lam pen ban sya ka bakla kam tam ha ka ba ya dei bat ka jinglong jingriam tenrai jongi ka subdivisional officer jong ka pen ursla civil subdivision kala pen mi ya ka jing pen bena pai ba naduk ka arfun riu Tarik haduk ka laipo Tarik mentau bena Jymmang on kang nriu kenta shiteng man lagasni ya ka surok lai lengkot langkar dem. Bat kani ke jingkang kandai ha barok kisan sengi. Lapan menaru baga por kang kali menstep kadai naduk kapor prabaje haduk kapor katway baje bat naduk kapor shibaje haduk kapor saubaje nok pai sengi. Kabamut nreu kenta ha ka shisni. Ban yai beteng ya ke jing syakri jongka syaka imlang salang. Ka Rotary Club Shillong Heritage mentaka kenti kala nok senyang daga ba pentrei ya ke jaka lek bar ha sosun.
Haga jing tre rengkat lang bat kador bar snong umsosun la pli pai ba ya ka public toilet na ga bentagi pai ba nong let nong wan jong gani ka thain bat la IT ban penyai da ya ka snong umsosun. Laban kedau ba ka Rotary Club Shillong Heritage tang hapo ka sisnem kalau no sniang sikat day siya ka imlang salang kum ka blood donation kam ka harapan bahaya ki school bat ki wait pat ki project ki balong na benta ka baha kami jong pai bai. Shua ba kayeng kesem jong uba AL hek kan IY ya ka meba I resort ke badon marpersya jong ka St. Joseph's Nursing College ha Umtro Riboy District la kerku kerdo ya kani da Reverend Father Pius Shadap ubalong parish priest jong ka Umsning Parish. Kum kayeng kesem jong uba AL hek la raki kan mau buram ya kalengko snika jong ikimi ikong flora hek ibala klat no na kaning sla Pyrthei da ka jing sakhi lang jong ki bahi yang sem ki nongilam snong jong snong umtro bat ki parlok para joma. Kador bar sinong nong tmai right madan kerdem daga jing sngo sarong kalapun kup buram yu samla Ivan Shan nongrum ukun jong uba walking lamare bat ka kong Rosemary nongrum ubalawan ra buram ya ka snong bat ya ka Riboy district lengba ka jing tre sitam jong u ha ka pule puti daga bapoi ha ka kerdan ka baar ha ka top 20 jong ka result secondary school leaving certificate balapan benadang sien daga Meghalaya Board of School Education. Mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng kari. Menteri rang ba jong ka Bihar, Nitish Kumar, ulalet sya Delhi bania kendu yo menteri rang ba do kari Narendra Modi, shwa ba let sya Bihar. Modi ula khor ya ki katto kan ingot ki menteri jong ka sarkar pedeng ki babat ya ki tenat trekam ki badon kam khnang ban penkre na ka benta ka jingelang jong barok ki kenhon menteri rang ba na ka Jylla basan syar da ka National Democratic Alliance kaban salong lasai ka sngi ka arpsan Tarik Jymmang arjar arpsan. Kaseng Congress ha indoor kalau tak poster ha Kylleng kanong ba ban penbena ba menteri sarkar jong ka Bharatiya Janata Party jong ka Jylla Madhya Pradesh Vijay Shah uba kentok persyak ya ka Colonel Sofia Qureshi hadien ka Operation Sindur ula jar ngai. Hagi poster la terwaru ban ai bosket ya kino ki bayo iu. Kajingle jong Kaseng Congress kadai hadien ba Vijay Shah shim lami Pyrthei syu menta bat shim lalek ya menta wat akijing yalang badon kamru. Ki pulit ka Manipur ki layok kem ya arngut ki nongkhayi drug na Chorachandpur district ban na pedeng kini ki arngut kawai kadai ka Kentai Briu. Na kini layok kurup yo drug ubasang dor ar point prapsau klor tengka bat kapisa life new point sanlak tengka. Kam hadien ki pulit ki lalek kenra hayeng sa jong way na kini ki basyak kem bat ki layok kurup praspa new program u drug ubasang dor shiklor new saulak tengka. Unong yalam kali yang persya ha Lok Sabha u Rahul Gandhi ulale ya kendo ya ki kena skol ha Poonch district jong ka Jammu and Kashmir ka way na ki jaka ka persyak ta ha ka jingya kan at ha pedeng ka India bat ka Pakistan. Rahul ulale ya kendo ru ya ki Longying ki persyak ta na ka daw ka jingjulor na mar ka jing terbom jong ka Pakistan bat ulaya kendo ru ya ki bahayeng sem jong ki arngut ki kena skol ki bala khlat no ha ka jing syahir tmahar ha Pakistan. Ka menteri rang ba jong ka West Bengal ka Mamta Banerjee kam tre bani simentalang ha ka jingelang jong ka Niti Ayog ka balalong ha New Delhi. Ka BJP ha West Bengal kala kentok ya ka Banerjee da ka baong ba mensim snemru ka Mamta Banerjee kalami jendat na ka jingelang namar ba la pelip yo microphone ha ka por ba kadang kren. Ka BJP kala kentok ru da ka baong bagi khon samla jong West Bengal ki don pedeng ke jing bat ka Jylla ru ka don shibun ki jing duna nrei ka Banerjee kam lek isimenta hakani ke jingilang ka badon kam. Menteri rang ba jong ka Assam Himanta Biswa Sharma ulapan bena bu pen kiu ya ka bainong jong ki nong bela ki baju imbela ha ki per slasha. Kani ke jing pen kiu kadai tang ya gitu ki batrei ha ki per slasha ba penyai da ka Assam Tea Corporation Limited. Kinong bela per slasha ki yo bainong arspa arpo tengka sisngi nrei menta lapan kiu syaka arspa sanpo tengka sisngi. Ki pulit ke Assam ki layo kem yo nong yalam jong Ulfa Ai ubabat ya ka kerdan commander Rupam Asom.
Layok kem uni na kasnong Jagun Tinsukia District. Kajen lek kenra banyo kem u kada hadien bakatanat sentiat na Kolkata kala ajing tip syaki pulit Asam ba u Asum udan hatin sukia kumta ki pulit harangkat kisipai Assam Rifles kila kenra hado bandalap ya kajakari u MP na kaseng Congress u Shashi Tharoor ubayalam ya ka kenhun jongki MP ki balik Shabari ula lek jengo ya ka 9/11 Memorial kapadon ha New York. Ula ong ba kajing lek sya 9/11 Memorial kalong ban penkenmau ya ka Pyrthei barok kawai baka kabalaja ha United States kadai ka juk kajing ja kabalaja ha Pahalgam India. Kajing lek bari kala sedang syua ha kari Guyana nang ta ha Panama, Colombia, Brazil bat kan penkut ha United States. Mentang ini pai syakimat Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei. Kinong India ki pasyang basa ha Japan kila yaro ya menteri rang bado kari Narendra Modi halor ka Operation Sindur. Kila pensengau ya kani ha kajing yalang ka balalong ha embassy jong ka India hanong ba Tokyo ha kapor baka kenhun ki MP na India kila lek sa Japan ban pensengau ya ki kampentrim jong ka Pakistan. Hagani kajing lek sa Japan kinong mikmat na India kila peniru syaki he sarkar jong ka Japan ya ki dur kidar ba kumno ka Pakistan kala lek buram yau lek no ubala kelon yap ha kajing her thma kala jong ka India. Kinong India ki balik syah Hajj pilgrim ha Saudi Arabia. Kila ya ro ya ke sarkar ke balalapan penbit penbiang ya ki hadu ba kila poisuk syah Saudi Arabia. Bat nalor nang ta ke sarkar kala penbiang ru ya ki jakasa ki babiang na ke bentaju ki. Kumba Shipau Hajar Teli ki jing don jing em jong ki brio kila julor ha ke jing slay ha New South Wales, Australia. U kledo jong ka State Emergency Service u Paul McQueen u laong baga jinglong jingman hadu mentaro kampat sngan bat ampat long ban pha ya ki brio bagin lek pai no syaki yeng ki sem namar kadang don ke jingma. U kertong ka Seng People Power Party u Kim Moon Su ula lek ya kendo ya ke Presiden Barim ka Park Gwen here ban panjing rap na ke benta ka election Presiden ke banlong hakalai Tarik u Jylla. On lek senran lang ya u da kinong ya lamba hakmat jong katay gaseng bat un lek ru sya ka snong balakayo Presiden Barim u Park Chung hi kabajengai kumba arspa kilometer na nong ba so. Kabalok yak yeti komiti kabapek ya ka hok long brio man brio kala kentat ya ka jingkeno jong sipai Pakistan baki nong yalam jong kani ka komiti gidei ki nong bei pisa tengka ya ki lekno bat kala ong ba ka dei ka jingkeno ka ba klem nong rim bat ka bomdon ya ki saki sebut ban pensisha. Kani ka komiti kala penrem ya ka jing peniap ben ki sipai Pakistan ya ki pait ba ki berlui-lui naduk ki kena haduk ki bala he bat ki la kerpat ya ki ri ka Pyrthei bakin le ya ka Pakistan. Ka Harvard University kala mudui mokot dumai ya ka sarkar jong Donald Trump hadin bakala penmi ya ka hukum banom sya ya kani ka university ban pediang ya ki samla pule ki ban nabari ki pakwa ban rung tamai. Ka university kala kena baka sarkar jong Trump kawan tuklar ya ki ru kompania jong ka university ki balong lailut bat kam kwa baka university kan sya penyai ha ka sarkar. Kala dan kajing ya keliang koidi ha pedang ka Russia bat ka Ukraine. Ha ka baka Russia kala pelai no laispak handai pungut ki koidi ki bana Ukraine bat ka Ukraine ru kala pelai no laispak handai pungut ki koidi ki bana Russia. Kila sim ya kani karai hadin kajing ya kren ya penbaik hanong ba Istanbul. Na pedang ki laispak handai pungut ki bana kini ki artli kiri ki pelai arspa nyo pungut ki dai ki sipai bat sispa ar pungut pat ki dai ki riu pait ba. Ki koidi na Russia menta ki don hakari Belarus. Kat prangut ki brio ki laman sao namar ka jingsya tenra tari ha ka wei ka brio ha ka station rail ha Hamburg, Germany ha ka janmiet jong ka sengi tho din. Kani ka brio kala tenra napang nya ki brio ki ba April ha ka ni station nrei kam hadin ki pulit ki la yokem ya ka pat kidang tokit bnia balai kala le kumni. La subajur ba ka dai ka brio ka badon jing tuna ha ka bor porkha. Itu kilong kimat kublai.